Rangbah Shnong jaga Mawpen gabahap haka Mawsenram constituency manhagalai terik unai wiang gilalit tur Shakasi Hills Autonomous District Council ban pha tuklar halor kajing sya aweng Rangbah Shnong ka Mawpen haus iem kahima bhowal. Kipat ba Rangbah Shnong gibakentup iki kentai batsenrang gilalit tur Shaki KHADC kum kadak ban persyajur yus iem kahima bhowal upa iem kensai NCM ubalaweng yuba Angeles Daukhat kum Rangbah Shnong ka Mawpen. Ba thungpat yuba Bikendro Kharbani kum Rangbah Shnong Bashipor. Kini kipat ba ikla Dawa naka council baga dibantu klar mardor halor kene kejingle usim bawal bat kadi bantung biang yuba Angeles Daukhat kum Rangbah Shnong bapura jong Mawpen kum makwa da kipat ba. Kinong Shnong kiloong baga samoy trekam jong Rangbah Shnong kalakut no henrai namar baga don kejing sapriang jong ka klam COVID-19 kum ta ka Shnong kam shimlayo alat ban penlong ya kejing jit Rangbah Shnong. Henrai ga basngu lengo kalong bus iem ulaweng no Rangbah Shnong barim bat thungpat daw acting Rangbah Shnong. Kajing dawa jongi kum paibat jong kasnong ngiwan hangni bandawa na KHADC council bantu klar lem nam ta kasnong ka jongi nama kadai na jingle dan bor jong sim ka hima bawal kensai langan sim la sinyon jubor mathung do acting Rangbah Shnong klem kajing tip jongi ka Rangbah Shnong bat paibat jong Shnong bot la thung ya acting Rangbah Shnong badai hi pakna jong uhi kum tangi kum kasnong hi persajur ikane bat ngidawa ru ba KHADC council kawan pentung Rangbah Shnong bapura da kajing jit jongi paiba jong Shnong mensua dei masta Angeles Daukhat babat yang babat kum Rangbah Shnong bapura bat kalakut katem hoi kalakut katem ke jong u hanrei dang ngetrei kat barang don kani ke lockdown hanrei usim lasim bor halade bat penken ya ka an ka ba uhi usnai ka an rei mata penken hi dalade kat kum ka an karti sensa jong ka hima bol hoi ngilawan la bun sien ban ai ka jing tho hau iem ngilawan mi kum balai sien sau sien hau iem ru kum jo rei menta ka KHADC council ru ka pha ka siti pen ban pas ki kot sela hau acting Rangbah Shnong naklia na ta kadau ngi paibat Shnong yon mentur hapo KHADC council nam ta bandawa ya kan nikakam Nakai kadau ni Rangbah Shnong boleh musa awek hoj kalakut katem hanrai kara distur ka jongi kum khasi khara paibat Shnong kadon karti adu mensua ba Rangbah Shnong bat kum basan senam harin tal dan dalakut katem kidekot kahima baro bagi dekot jongka kilabu ka derbar pelun banjit Rangbah Shnong matmai da kajing hun lang jong paiba berkhot hari mentau sim laden bor tang margoi napo yeng lajit yau acting Rangbah Shnong klem kajing support jong paiba bar ka bakong san ru ka ai ka penlingo ingi paiba Shnong buat acting Rangbah Shnong ba sim sutung margoi hari menta penban usim ya karai ladi mantung ya ka isi thamai tang napo yeng jong acting Rangbah Shnong hato kalong ka badai klem kajing kesat jong paiba